Kiwa duh kata jingjar ki, neibhah u khang mooyong. Mynchwa baroh ki ïoh ki su bicycle, ïoh ki u thied sula, sa khon di miet, hynrei kata ym ïoh de ki. Tip sha chnong phim tip mo. Tang nga ha chnong nga chem u toh 80% yong i da jan ïap ja. Da jan ïap ja. Dem ki lok kiwa ïap leh. Namar ba ym ïoh pisa ki la thut wai. Cha bai pli. Te ïap nong. Tom dong mo. Hynrei ma di wai mooyong ïoh pli u khih jar jar ki khih. U driver ïoh u yong oi. Labour ïoh u yong ki. Kiwa jet muslet yong ki. Ki lak phaw jait ki khih ki khan wa ïoh ki. Hynrei kata waroh khang. Ki ïa wa kamai spah du ki bru yong MLA. Ki high level. Em hok ki du ki u bam ja. Ki kata thied ki ki thar, thied ki kari u sa sa dor. Hynrei i du khong pong, i du ulta sa jaw dai kari ym ïoh pisa de. To mo to mo. Oh. Te em hok kini ki MLA ki MDC u kamai du ki. I ym em hok i. Te nga ong kyrpad ïa ki MDC, ki MLA, ki ex MLA, ki ex MDC, sngewbha pyrkhat bha dei miet ne. Mynstep ka wi lai pan vote phi na u paidbah, husiar bha. Ïa khang ïung u paidbah ïa sarom. To mo to mo. Nga na poi hok nga nga buk saw buk phrang. Paka da ïoh wa chet ka lang i, to mo to mo. Por election thap nga, thap nga, nga u leh waroh jait. Ka ru jop ki pyndap spah ki ha ïung. I paidbah shu ja sdrong wai. To mo to mo. Oi phi ni khmat na da poi kiwa pan vote phi. Khang ïung. Paidbah wa duh khang ïung in we para mahajon ki jop ki para mahajon ki. Khlem wa duh jop ki. To hini por si chong chong o kyrpad ïa ka sorkar NPP. Ka sorkar UDP. Ka sorkar khleh kho. Tom tom mo. Tip ku kho u khlieh mo u bha mo tip wa khleh ko. Oh, nga da ïoh MLA da man ki IT kho jat. I nam MLA. Kamai spah ïa lade paidbah ïap situ. Ngai te daw hini por i khublei u ma Marshal u da dap syrang mi u da ïoh jingeh i. Da kulaw i tim ïa jingim u, ïoh u lait kini jingeh i, neibhah lada wai mooyong ha kata ka rukom u jei khih lang waroh i, im jai. Kata wai mooyong namta high level eh. Mem khang mooyong, wai mooyong ta high level. Ïa i wan i wa duh waroh khang. To mo to mo. Nai te daw kyrpad u ka ne sorkar u NPP, khamtam u Sir Conrad. Sngewbha u sngap ïa ki dei jingud ïa paidbah. Mto u chong me tu chuki. Jim mi chong chuki khlem paidbah. Jing ki. Oh, kyrpad ïa ki u local MLA sngewbha ïa dap syrang. Ïa khun ïa jingeh ïa paidbah khnang wa neibhah ïa me pynchong ïa me mto dei borong me semen. Ka vote yong wa duh wi pa wi teman MLA me. Tom daw. Jiu man MLA semen u. Oh, nai te daw ki em jingbah khlieh. U local MLA do em jingbah khlieh. Ki MDC 30 ngut em ki jingbah khlieh. U Sir Conrad leh to em jingbah khlieh namta paidbah. Neibhah pynman syiem to du ki, i pynman ki. Ka pisa leh mto pisa ki, pisa paidbah bam ki. To mto ma. Lada i tulop leh mto pisa yong sorkar. Sorkar ïoh, di lu ïoh pisa ko lem em paidbah. O ma nga. Ïoh pisa sorkar. Mto i ki a i. Kat wa thied i a tax ki i. Atem a pisa i nong. Te waroh ki skim i leh mto da kata dong ki phi tip. Ka pisa i. Nai te kyrpad u sngewbha. U ap u sñiaw. Khamtam ka East ka Jaintia Hills, mto ka Jaintia Hills. Nga u da lai kylleng kylleng. Naduh Nonghalam, West Khasi, skeh ki ha Mawïong. Hok Garo, skeh ki ha Mawïong. Kyrpad ïa ki nong Khasi, ki nonghalam, sngewbha mih shakhmat. Ïeng paidbah, ki Garo, ki paralok Garo, sngewbha ïeng paidbah, ïa khun. Ïa hok ïa u, ïa u lait Mawïong, ïa u duh u su im. To mam to yong i. Ha, hini por ha. Ïa saw nang chai ma Marshal. U ïa khun wi kini ka thong haduh wa jop. I paidbah to em lang me me. U Blai Kyrrat u em lang me. U nang chai me. U wan u rah jingjop i. Dei te. I khublei phi paidbah shisien waroh u em lang hini saw. U Blai Kyrrat em lang phi u nang chai phi. Te lai shu stem. Pynsñiaw paidbah ïa kini jingeh i khnang wa u man kini jingeh i jingjop. Khublei shibun, khublei shi hajar ruh. Ba ma Marshal nang chai.